Karo water supply at your doorstep. Kibadon kamu hanong po. Pun hakine kinombar. Pranyo kendai sau, pranot nyo not pra, but pranyo sau not nriu nyo lai. Kumplei pi baro kerteng juga akademik kiling do badi ngasih khot i riba jalau mabite banga ngade we ni member jong grup pi jalau do ter makanya kapuar ngapen pa kecengkia kaman siam ka bede ba une we jingpang bawan syabari ba mentau lepoi ro ane kari jongi rindia ka jongi de kumba pitep utau de u covid-19 lane u coronavirus de akane kapuar ngawan syakmat ben pena kapuar ye ki pre khamtam kumba jistanat yang ni basoba ba pinisim kya halor kane ba pin buat ye ki ai kundan ki bak sarkar ka batha kata ba pin shong khop hayin kato kane pon bat ba pin long ki belek khoi ba pin sai ti jungpi haman ka ar kanta krang ba uni jungpang unumi alat akane kari ke jongi bat karpa ro iki kimi pa ba kem soba pin pet ba khamtam ki khlung ret wat ai ba kai ni ka shuti kandai ka shuti bangin ni kenduk parlok ndai kandai shuti bangin shong ai bangin lai ni ibaro de kublai shibun tang kita ai kendiat kijing ai jumot tai bating wi ok lalut nok kiti ba yang lan yang ni di nok te lalut khau ki hapen ma si yang lan nom de tai tu thì phải yang lain selam ba ne du nei la yang baik ka selong de thì nak kalian kador bar senong mo pi wan mania rapan be lain mo nam hurawi Banang ya penlong ya ki jingput renti ya ki jing petha jong ko sarkar ha ka bai dei pat kom yada na ka jingpur jong jingpang coronavirus da ka babut renti ya ki kom let thit ya ki marba mardi na ki dukan ki belayo jingbit na ka district administration menta ka sngi na galiang jong ka nong po town committee kala let ban khmi bat ban yarap ban pensong thu ya ki pajba khnang bakan umdon kono ka jing ya phngan jubor ha ki dukan ha ka ne ka sngi la yalam ya ka ne ka jing let volunteer Dauba Reynol Kharkamni ubadai secretary jong kanong po town committee nangta uba Sylvester Mansong ubadai urang ba shnong jong shnong nongpo bat kiwi de kirang ba shnong bat kinong ilam shnong kibadang ha ba po kanong po town committee layadon ru nadu ki khun samla jong ki shnong bat ki senglong kami kumba kalong mata nakaliang jong ki pajba kilas dang banbut ye ki jing tha namar ka jing shimkhya jong ki bor sarkar bat ka jing ai jing ye trelang jong ki dor ba shnong rangkat ki seng bahalang bat kiwi de ki kanhun sakri pajba nakaliang jong uri boy news sa basakhi ya kane lai bagi pajba hanong po kibabun kilayale banbut ya ki jingptha jong sarkar da ka ba ya yang lan ha ki jika thit jing thit ha ka jing jingai ka ba shimitar uwei na uwei parabreu ka jing yele bannommi shabar ka jing bu renti ya ki sanitizer ha ki bank ki office bat kiwi de ki jika bailum pajba asmi la sha tang ni ki grocery shop badan ban revenue beli po nok po property ni nakaliang ka sinong rukat ka town duty na du step ni hab ya long volunteer lang rukat unit lai ambil ya ni lang bani perfect ka mudan ko no ka jan atau ya kan social distance physical distance kadi ban jengai won simitar mo te ko malaptan government te nakaliang jungga darbar sinong nilai kit khia ban le Lasgi bo nakaliang ka district administration ka ilat beli grocery shop pa naduk nai bije aduk si bije dan kalian balasai ke sini kan dei buat dukan bagi dok ha yang tertentu balasai sini kan dei ba island kalian kecur dan kalian ketong di kan trilang ke administration di portionong nampak proper bagi ikhnong di bahap ki dukan ki balai buat ada district administration rateli ki bengelai yo kan pitlang adu step buat ka jingpli higan ya ke dukan khau kan marbab grocery shop kan no bitang tas ngi bat kan lai sngi put bangat ska mi order mala pot bat yang tas ngi kan no bitik tang tai marbab mardi la shai di kado kha di do bat la shisngi bade jur kan sngo ba ki ba kin sim kena kin plumar mar labu khnang dagi sngi ya ka pom ai di marbam na gemba kito di jur ki jep ta nang bagi plumar di benpat hai kata kom tip ni nakaliang jungi la persang ban whatsapp sya baro na edu ki dor bosnong hadu ki ba ki traders ki bade benta ki pasam yang marbam mardi
nang begini pun keluar baik baru gini keluar ya bagi nemsim keluar jing betip ki brio ba mentaka sngi la ai gado da sngi ga woi ga sngi ai ga marba mardi kau gi sini utat ter te kata de jing kerpat nak liang jungi tau bagi nem stu kala pratli dukan ngila ailat nak liang distribution benbu yaki marba mardi bat kan long lai lai sngi hadin kisah pen kelai ka por ban ailat